kawei ka kor sei pisa ne ka ATM jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank, Bhoirymbong Branch, Ri Bhoi District, kaba don ha Bhoirymbong, Lumdaitkhla, ka la shah kyndang ha ki runar ki bym lah satia ban tip ki dei kiei, kiba la suba jur ba ki la ïoh khung ïa ka pisa da ki lak tyngka. Wat la ym shym la ïoh ban ïakren bad ki heh jong ka MCAB, namar katei ka kam runar, na ka liang ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit bad ka jingthwet ban ïoh kem ïa kiba don kti. Hynrei katei ka jingjia la antad ba ka la jia ha ka por synñia jong ka step 6 tarik u Ïaïong 2026, katba ki paidbah nongshong shnong ki dang ïohthiah